Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Merchant poi hakana para nak benta banet kendra trading license yaki dukan ki barjala u chief executive member jong khasi Hills Autonomous District Council ba penia 6am ulai kendu ikilong keme jong kasnong khana para bat ha kajing kendu bat ki kilaya thu ba hakana para ki don tang arpsantli kilong yeng jong khasi bat kani ka shitom bhai ki ban le persha ya ka jingwan sangkam be an jong ki barjala khana para u cem ulai thu ba ki don saupun riotli dukan be an jong ki barjala khana para ya ka ba council kala dep ban khang menta kasngi ula pen benaru banang ni syakmat ke district council kan wenglot no ya barok ki trading license jong ki barjala ki batre ni khai ya ki kam ki khasi ki lala bantre kita hantam bayo kan kita kali teni men hate da jai eru kinda wan ki supaya betang sati salot yang oh sene tengi minta hak sure minda dan e ngitre be sadien ki lalong kum mau benar apa renew ya benar nak kalian jungi tu kat mengilak ini trailang bagi local embassy baru bantuan rak project ini kajing semua jungi bantuan rak project ini mentan nak executive committee nginwan rak kowe project kami dang up ya kecaka banjo nak 5 million bak antara ikan marwet nak minta ke guest house jong ke council bat kini ke guest house lada pensiunan gaji tu kalong banyan island yaki samla puli jungi kani ki nong jungi na kani si berapa di badan kam sya bokti badan kam stai kila badan kam ta guest house kan ke bayu ada ka bagian si wanra ni ko para ngila one year mentah singi sini sipo bernihat hadu hangni po khana para kadau kajingwan kajungi kadai halor ki saupun riu teli ki dukan ki bala trekam bian klem ki kot kisla jongka council katkum ka United Khasi Jati Hills Trading by Non-Tribal Regulation Act but kini ki saupun riu teli ki dukan ki bala long try de ki bomdei ki khasi kila penyat yakini kedukan tala bunsnem bat nakaliang ke council kalalap yakini dang hindiat benai menta dang arbenai bat ngila shim yaki kerteng gi jongki bat katkum ki kendon an la aibor yingi ngila pha yaki notice yaki banwan mi syak council ondela pha kabaningkong la aibor ki klemwan mi kabaaru la aibor ki klemwan mi bat dei halor kata kabangi la pha yak closure notice ru mentasni daladi ilawan ban khang no ya baro kini ki sapun rutli ki dukan hapo bernihat ki baken thup nadu khalai mer khat saw khat san mer but ngaso ban penpau ru kajing ai khublei ka bakerpang na kaliang ka executive committee yaki samla ki jungi ki batang shutip ba ka executive committee kan one year ban khenra trading license shekini ki border area na kaliang juki kilawan senran lang dang step meneh keba kentup ika Khasi Students Union jongka Northern Region napo i president jongka bernihat unit iba wan prang mautho bat iba John Lingdo ibalong president jongka Nongpo unit nangta Nongpo circle nangta nakamenta iba Marcus Martin ibalong president jongka Northern Region HNYF but kumju naka central body HNYF ba bless but iba Steve Kriam kini bat ringkat beki dukhat jongka Khasi Students Union but kidukhat jongka HNYF lawan ban senran lem yengi ban ya trailang bat ngi na menta ban pendap ini ka kam menta sngi but hakani ka jingwan ka jungi menta sngi kalong ru ka jing mentoi yengi ban tip bat ban yu dalaki jongki khmat baki dang don ru sakiwe ki jai penrio ki bamde ki khasi ki ba wan khai shani kari ga jongi klem ki kot kisla ki babiang bat nadu nang te na po bernihat jorobat hadu ni khana para ngilap bun
spa teli ki dukan klem ki kot kislah te bat ngela batha ya ki officers badipet ya kani gajaka bakin I notice lut ya baro khot bakin hap ban penbiang ki kot sla tang hapo shitayong bat hadu mentang ngila pha khang shoi kini dukan kat bakin patla penbiang ki kot kislah ngin yai budin na kabenta kani ka issue jongka trade license namar ba ya ka jai benriu khasi menta ngai I bala sedang ban syahir khma haka khai ka pateng namar takadaw ngi don kam ban pen khlain biang sai hisian ka khai pateng para khasi ki jongi namar takadaw lingba kanika jingle na kalyang ka executive committee ngai scam kanang I min sim pat ikitu ki samla ki jongi ki ba don sap let's say ka kam khai ki bla pass ki subject ki bla pass ki degree ba fair haka kam khai ki business bakin wan bantur syakmat ban yo ban shim ban keni biang kini ki business ki bakil ale da ki pat ki jai benriu namar kat kum ka act jong ka United Khasi Giant Hills non trading by non tribal regulation act by kinu ki kam ki balala ki khasi ki jungi ban tre ni hap ban cancel no ye kita ki license ki bangila aish ki pat ki jai benriu tenga ai kublai kerpang ru mentaka singi ngilai don lang ba ki long keme nang ni na po khana para bat ngashkwa ban pentip habang apoy hang ni ngaso ban kamen sim namar ngi I kilong kemi kimi syakmat ban pediang subhai ngi bat habang akli naki katnu yeng dan hakana para ki penpau badan tang kumba arpusan yeng te kamdei ka basuk eki ban syong hang ni hapo border bat ka Assam khamtam ba kanong ba Guwahati bakin don tang arpusan yeng ki jai benriu khasi namar takadaw ngakwa ban ai kini ka khubor ya kinong snong hani banna kalyang ka council ngin ya don ringkat bat ki hakenu ka benta nalor kini ka trade license ki bongi wan menta ka singi ngin sawan biang sakaway pat ka inspection namta ka khendo ka siap bat hadien kata ngin sawan sa namta ka kamsin syar khadar snong hakeni ka area ka jungi khnang bayi kini ki lai teli kimat ngin nangla ban pen khlain ondala khlain kini ki lai teli kimat ngaso ba ka jai benriu jungi kan sedang don ka jingkerman khamtam hakini ki benta jong khaput Meghalaya bat Assam te kini de ki ki bangiwan hakini ka singi bat nakalyang jungi ngin nang yai trek lang bat ki seng ba fair khamtam kini ki artli ki seng blawan ban senran lang ingi benta ka singi hakini ka jingyat nanti ka jungi kum ka council banwan page banwan jungo banwan jurip yaki kam khai bi an jong ki we pat ki jai benriu ki wan kini no ekajak po jungi khasi hakini ki dong ki thain riphoi khublai shibon nga ai khuble nakalyang ka border committee jongi nga ai khublai si bon hajar ngu yapi kane kade ka sin ka benikong yangi bangin lap ye CM ba iwan iparkhat yangi ba sah kane ka border bon ka jing ngi lap kamlong ret tangka ketien nang ne sakmat iwan amin sim yangi ngiru ngin kersan lang ye bangin yai sakmat bat khamtam yekini ki pilai tip hi ba ila batai ki kam ki ba bon mo ki biru na sabaru ki wan te sapang kane ka trade license ro te inda nganget ba hadir nang ne ba kabala dep ka ba sakmat nang ne kan yaj bet kat ka rukom ka jing pinjat jong ka ri ki dustur jongi ki khasi khamtam ngi hangne ngi duna bha iwan I min sim ublein don rang kat bat pi sar nang ay phi ka met ka bakot ba khia kumba pikular ka kam kan long kum tahe nginung pindep retang da ka ktien ai kani ka jingkular bon ngi ju sem min shwa ki shuwan ong gina ja ki wan chane tang matang ha ka ktien ki pindo ka jing pindo ya ka surat hangte ka Nepali school ro minta pekat ka to ka building kilate ka tur ngilaya le bon kilaya wan ngilaya ki kam poisa ai seiro kila khang ya ka to ka lenti pe minta ka lenti kilang ngi habya na syate ngi hab kun na syate min so ka lenti nang ne ka don bangin ro ha ka Nepali school bangin yad be ha ka ri jongi ha Meghalaya jongi mera kim ju sha yangi minta hak do bor CM EDC bon kibiro kilawan tangkat to kilakot kila pinsange tangkat to te minta ngi khmi lenti sisa pindon kat ngirungi sngo men ngi yo men sim ba piwan ai yangi mo te hak syakpa do ngindor rangkat bat pi bangin ya trilang rangkat bat kiseng baro ba iwan hangne ba piawan sanran yangi ngai khuble si bon ya piasia baro si sang yo men sem katno ka jing jaye pijo yo iha po YouTube demo ngai si sam ngai khuble ya pi baro